kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumulay pibaro akiba jupet bat kershan ya channel jong unongsan hima mangai Christensen bat mentang ora ya pigi kubor bakongsan jong katayo. Kisamla puli kasih Anthony's College kilalit ya kendo yo principal ke college u brother Albert Dekar man persya ya ke hukum jong ke college ha kabaya dei bak jingpong ya ke uniform habawan cha kelas. Kasih Anthony's College kelapan mi ya ke hukum bagi kena puli kediban pong ke uniform habagiwan cha kelas. Habaya keren bikilat patahi kubor hadin bagi ni ki kena kiladap banyak kendo yo principal uwe ni kisamla puli u samla arman malnyang ulang bagi samla puli kilapan pau ya kejing bam yaham ya ke hukum pelapan mi dah katai ke jaka puli. Usamla arman ulai thuru bagi don komba saus bangut ki kena puli kilapan pau ru bagi persya ya kini hukum ban pong ki uniform. SP traffic ke East Khasi Hills uke prasad ulapan tip batang hasilong tang usnem arajar at pulai kiladan sau pongut ki balaklat no tang ha kejing ja aksiden. Haba ajing keren haga sengi ajing kai chiginong nya kali halor kapang observance of National Road Safety Month arajar at pusau belapan nya tak transport ke sorkar jela uprasar ulai thu ba usnem balalet kiladon sau pun rio teliki kes ke belapan rong halor ke jingja aksiden sau pongut kidi ke balaklat no ban rio ngut kidi ke belaman sau uprasar ulang bakani baro ke ja namar ke jingbam ket kya ba ke jingle kerki habanya kali Patkom juru kejing pemburam miki wei namar kata ulang ba kinong nya kali kide pendan ya kejingket clear haba kinya kali namar kide maki kiba pendan kam ya kesurok ha kejo kapor uke prasar ula pentip ru ba usnam arhajar arpulai kejing dan kuna na kebenta kiba penkhenyi ki kendon ya kali kalakot syaka shiklur sapusan lak arpu prahajar news pa tingka bat hauni usnam arhajar arpusau tang hau benai kelalingkon keladan kejing dan kuna kabalalum kabalakot hadu pralak rio po hajar tingkah ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ke Kong RM Kurba kalapan pau dah kebaong bagi beriu gede banyarap para beriu habaki dan hagi jingja aksiden amban bun kam haga beringdur ya gini kikentian ke Kong RM Kurba kala keren haga jingelang penkut ya kejing aji hikai syikinong ni akali halor kapang Observance of National Road Safety Month arajar arpusau Hakajingnya danang Superintendent of Police Katanat Traffic uke prasad kumu sembut kongsan nang tau DTO ke East Khasi Hills uba arhing kisenjok nong ni akali bat katanat pulit kakong RM Kurba kala banjur da kabaong bahaki kep kibaki wei kidon kam jingyaram habaja kanu kanu ke jingja ka basngosi kadon kami kinong shnong bikin ai jingyaram amban lap miet hakaban ringdur ne ban shandur ban penmi hagiran san social media Haga jo kapor kalau angru bakadan ke hukum nagi yang kasyari bah klik do jongkari ba kide ban yarap ye giwei hagi jingja ke ba kiwei kidan kam ya ke jingyarap na ba kam long ke babian na marda kani ke jingyarap kan wan rapat ya ke jingyo jing sumar ke bakam kloy kawei kalong kami kala do no ela ke jingem na ke jing syabat boarding kat ba kadang temu manit wat jor klaw ringkat bala ke kuon hakoi ke klaw kemudian kampaji na kasnong umran diary hari boy district Kumalayo lumjing tip layo thu bakate kalong kami kabla tip kerteng kum kokong Edwin aling do aling khoi sanpu ars nem karta kabade kanong snong joko umran diary kalami na yeng ringkat bala ka khun manai wa di gijur klaw ban besai ka yeng ka sem kumbajulong ban la kapor na ba ka dei ka bawan na kalong yeng ka baduna ha ka yo ka kon layo thu ru kat ba ka te kalong kami karang ya denti kala kum yu signer electric bala dukun bat ha hamadan Bat penong ya ka barakan syabat boarding elektrik tak hadu bakana du senon ya la ka jingem ha ka tehi ka klaw na kaliang ka kun jongka ka badan marjan kalayo sngo ningkong ya ka jing sawa bat let ban pet marmar badiu i ban ya la ka kmie ka bala thia lingtar na ka jing syabat boarding elektrik na kaliang ka te ka kun kalayo thuru bahadir makalayo i ya la ka kmie bakalangat ha ka te ka apon kala perta bat wa jingerap na gibrio pamarjan badai tat hadu ke jingpoi jengki parasnong barki bor pulen balapen ket no ya kamen sha nongpo civil hospital na kabentaman pendap ya jingdon kam katkum ki kendon an u menteri katanat boarding u iti mondal ulaya thu ba ka jing pentre ban ra ya jingking omyam shalor na kabenta ban bujli ya ki bereng lapan bet ban le hau leber mentau snem bat haswa ban ni ya kata
kandan ka jia kando jongki katto kat ni gitna trekam kan thop ya ka kunhun menteri ka sarkar jilla nak banta ban ya pen bet lang ye ki kam ki badai ban le umandal uloang bala dep ban pen bet ba ka jing pen trei ban ra ya ka jingking shalor ban thap iki bering ba thamai ha po jong ka jingking ansale ho le ber ba ha ka sngi bale ya ka ni anam sha ban ya ki kali ling ba ka jingking yam umandal uloang ba ka technical committee kum ju ru ka coordination committee ka ba kan thop lang ye ki katto ka ne tli ki tanat kum ka PWD transport ki DC na ri boy ba East Khasi Hills kin se kan do lang ban ya kran ya ka kam bar kum joru ban pen sngo shaka kunhun menteri jong ka sarkar jala kinong yalam ka khun hin yo chap National Awakening Movement khnam lingba working president uba Thomas Pasa laong ba ka senggalai dawa na ka sarkar ban pen do no ya ka personal interview ha ka jing thung kam ha kitna sarkar kumale ki arpulai tli ki we pat ki jala ha kari kumta ka senggalai yu I ba ka ni ka jing pen do no ya ka personal interview ka dei ka ba bhatam ka ba khui ka ba suba ka ba khlem da sha shiliang ne le shiliang yano hanrai na kaliang ka seng kala pen paw ba ka sarkar ngam pat ngap igini ki jing dawa jo ka seng na ba ka ni ka dei ka we na ki man ki ba ki khon samla gari kila ang non sho ulo ong ba ka ni ka personal interview ka dei ka lat ka kabu na ka mata jong no re jong no ba itu ki ba dan ha ka bor ban pen rong kam da ka ba sok lani ban chu siu da ka pisah ulat ka jala uphagu chohan ha ka si sedang jo ka dorbar haba ai jing kren ulo sedang ban kren da ka ktien khasi ha ka ba ulo ong nga ai khu ble ye phi baro hadin ka ktien khasi ulat ka jala ula kren u da ka ktien garo pat ka ktien hindi u MLA kanong kram constituency u badai ru president ka Voice of the People Party ba Arden mala basayaman ula pen paw jing sngo tenan haba ulat ka jala ula persang ban kren khasi hayung dorbar thau an ka jala hanrai u kwa ba ulat un kren met da ka ktien English haba wan ra ya ka mang tingka wan sngo thu lang baro uba Arden ulo ong ba ka seng kam kwa ban kren hindi hayung dorbar thau an hanrai amla pat ban pen bor haba om nang ban kren English kum ta gila ai jing mut balada om nang de ban chupan kalano shaka ktien English ula pen paw ba sngo hun na mar la pen kala phareng tang ye ki MLA kat ba ki pa ba ki basngap kim sngo thu na mar ukren da ka hindi kum taw la kan tu ya ka sarkar bade ban ya kren ka sarkar India bade ban pha da ulat banang ban kren English na mar ha Meghalaya ki don artli ki jat ban riu kata ki banang ban kren khasi pat ki banang ban kren garu ha ka we ka jingja sha tan ra kali ha ka step jangka khatnyu tarik ubanai ramphang arajar arhusang ha Gurgaon jangka jala Haryana Uwe officer pulet kari bhai ubadan ha ka crime branch ya bala tip kum Amit Sinha ula du no ya la ka jingem hadien ba ka kali ka ba usong kala sha tan ra ha ka we pat ka kali ha ni ka jingjia uwe pat upar lok jong te officer pulet ubania ya ka kali ula mensau bat udang dan habdeng ka jingsha sumar kumalayo dum jing te bring ba ka ejahar bala aidu Digvijay Singh ubade upar lok jong Amit bat ubadan lang ha ka kali ha ka por ba kala sha tan ra Loong bau te pulet officer ula let chakati ka jalla namar ka kam jo ka tanat pulet bar ha step jong ka sing sa jan hadin ka jingwan bam na sector 58 Gurugram ula let phaino shaka jakasa ka badan ha sector 50 Gurugram dagawe ka kali Mercedes ka badan yu number HR Arsan DG Laipra Ndiusan Loong ru ba anda kila poi marjan ka Sana International Hospital kawe ka kali ka bamna satya bantip ka bala penher stat baha kalawan tan ra bet nadien ka kali ka bala shong do te pulet officer ka dhadu bakla let ban tan ra yu divider jang ka sura na kaliang kibri ki bala sakhi ka te ke jingja kila pen ket no mar yu te officer pulet lembat upar lok jong u Shasana International Hospital nak mentawan yo ka jing sumar hanrai ki doctor ka te ke jaka jing sumar kila pen bana ba te officer pulet ula dep khlat lupa halor ka te ke jingjia na kaliang ki pulet officer ka ri bhoiru lalit marmar shakati ka nong ba Gurgaon wan panong hi ka jing to ket bania halor ka te ke jingjia batru banwan ra ya ka met ka pasa jong te officer pulet ka ri bhoi laban ka do bo Amit ula long teng he pulet ha khamara PIC bara thanat bernihan haswa bon sha pen kanya ashaka crime branch ha ka shlam trekam USP ka ri bhoi tire ki tu ki khubor para long ni la poi shaka bakut kan bangin de shem yang la shem tayo ha ka ju kasni bless you bon